Thankful jong kane ka janmiet ka mynta, kaba U Trai u la kylla ïa nga sngewbha ïa kaba don lang bad phi ha kane ka service Shillong. Hooid, la bun ki snem ngam ïoh ban ryngkat lang bad phi ha ki seng circle, ha bun kine ha ki seng bapher bapher, naba don ki program kiba leit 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 ïa kaba ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la shah ïa nga sngewbha ïa kaba don bad phi kum ka circle Shillong. Ha kane ka sngi kaba ïoh ban wan ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka sngi U Blei ban kyrkhu na ka bynta jong phi la kiwei pa kiwei. Ka burom bad ka jingpynburom ka long ïa U Trai. Ngi ai khublei na ka bynta ka executive committee jong ka circle Shillong ïa ka leit ïa ka ban khot ïa nga ïa ka ban ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka sngi U Blei ban kyrkhu na ka bynta jong phi ki rangbah ka circle, kiba kit kiba bah ïa ka kam ka jong U Blei ha kane ka jaka. Ba ka sngi U Blei ai ka bor bad ai ka stad na ka bynta jong phi. Ai khublei ïa i Bah Amos Pyn ïa iba la phone ïa nga ban khot. Ba ka sngi U Blei ban kyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka U Trai Jisu uba long u la pynim bad u la siewspah u la jong ngi. Ai khublei ïa ki rangbah, ki hangne kiba kynmaw u shuwa dang rit kiba pyrkhat, kiba mur bad kine kiwei kiba dang rit la kynmaw kiba ka circle ki kit kiba ha ka kam ka Blei na ka por ki pa jong nga. Ba nga sngewbha ban ïohi ki ha ka por ka mynta. Nga sngewbha ban ai ka mynsiem ka khia ïa phi. U Blei un ïalam na ka bynta jong phi ha ki por baroh ha kaba ïa kit bad ïa tlun ïa ka kam ka jong U Trai ha ki por kiba wan ter shi ter ha ka jingim ka jong phi. Ai khublei na ka jingim jong nga ba Pastor Isha. Rani ba ka pun ba ti ka ba ïa kit ba ka Blei ha ka district ba ka thaiñ Shillong Circle ba wei ba ai ka bor na ka bynta jong phi ha kaba ïa tlun ïa ka kam ka jong U Trai. Ba ngai khublei khublei na baroh na ki rit ki rit, ki samla ki trai ba syrang, ki longkmie ki longkpa ha ka kyrteng kaba thiang tam ka U Trai Jisu uba long u nongpynim bad u nongsiewspah u ba ïeit jong ngi. Ba long ba ka jingim ka rwai ki rwai ba shu ba ka syrang ki ha ka pati nang dengan ini rwai ki rwai kaba 215. O khmih ki bneng u pli bad ki tyngshaiñ ba ki shipai bad bok ïa ba hok ba ïa ki bok ki jong ngi nang bani bad pynlai ki bad la ki waitlam jingpynjot bad ai. A burom ïa U Blei, ngin bok ïa U Khun, ngin bok sha ka thma, ngin jot ïa u longshuin, ngin phong ki jaiñ jingim halor Kulai bakhuid, ngin bok sha ka thma, ngin jot, ngin bok ïa u. Ngi rwai, ngi rwai ka 215, to ngi rwai lang da kaba ïeng ha ka por. Ngi kit nang la pli bad ka jingtyngshaiñ ba ki shipai ba bok ïa ba hok ba ïaid. Ki bok ki jaiñ lyngneng ba ngi ba pynlai. Ki bok ki waitlam jingpynjot ban ai. Burom ïa U Blei, ngin bud ïa U Khun, ngin tur sha ka thma, ngin jot ïa u longshuin, ngin phong ki jaiñ jingim halor kulai bakhuid. Ngin tur sha ka thma, ngin bud ïa u Khun. Ka ïeit ka ïaid ka ri kylleng, ka pynpeit kiba hok kiba la ban ïeng. Ha kynhun ka burom ngin bud ïa u sim, kum pyrthat ki wan, ngin ïaid da jingpynhim. Ha burom ïa U Blei, ngin bud ïa U Khun, ngin tur sha ka thma, ngin jot ïa u longshuin, ngin phong ki jaiñ lyngneng halor kulai bakhuid. Ngin tur sha ka thma, ngin bud ïa u longshuin. Pyrthat kynhun ba lai to heh sha ka thma. Ngin pynhim ïa U Jisu kyrteng ngin pynah. Don ki ma ba Ngi sngewthuh ba ngi ban rwai ban pynkhraw ïa ka kyrteng U Trai. U Soitan pynthut ïa ka PA system. Ngim sheptieng. Ngi don ha ka liang U Trai. Ngi long ki nongjop. U Soitan un ym lah ban ïa ei ha kane ka janmiet. To ngin duwai lang ha kane ka por. Ngi na khmat jong U Trai, haleluya. Trai Kynrad, ngi wan ha khmat jong me, A Blei Kpa jong ngi. Ha kane ka janmiet, ko Jisu bakordor. Ba ki kynroh jong u Soitan, Trai, ki la khlem, ba ki la khlem, ko Jisu. Namar ba ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ko Pa. Namar ba ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ko Jisu. Ka kyrteng kaba thap ha bneng bad ha khyndew bad halor baroh. Ym don da kawei pat ka kyrteng. Trai Jisu, nga duwai ha kane ka por ïa ki bor jong ka jingdum, ïa ki bor jong u manbei, kiba la pyrshah ha kane ka janmiet, ko Pa, ha ka kyrteng ka jong me, ko Jisu. Nga pynbna ïa ki pynlong ka jong me, ko Jisu, ko Pa. Trai, phah ïa ki angel jong me, ko Pa, kiba rai ka sharak, kynthah ïa ka jong me, ko Pa, ha kane ka janmiet, ko Pa. Kine ki por, bad kine ki burom ka jong me, ko Pa. Trai, ngi la pynkyntang ïa ka por, A Blei, ktien kaba im ka jong me, kaba don ha ka janmiet ban kren, A Blei Baba. Trai, pyndap ïa ka shakti jong me da ka por ka jong me bad da ka Mynsiem Bakhuid jong me ha kane ka janmiet, ko Trai. Bur ïa ka shakti jong me ha ka syrngiew jong ka diengphna ka jong me, ko Pa. Ïa ki baroh ki jingpynkhreh ba briew, ha ki jingpynshlur bad ki jingpynïaid ka long na me, ko Pa. Nga duwai ïa u Mynsiem Bakhuid jong me bad ïa ka bor ka jong me bad ïa ka jingaiei ka jong me ha kane ka janmiet, ko Jisu bakordor. Ka bneng bad ka khyndew ka lah ban leit noh, hynrei ka ktien jong me kan ym leit noh lano lano rem. Oh, haleluya. Ka burom bad ka jingpynburom kan long ïa me mynta bad shibun bymjukut ruh. Amen. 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 Ban ïa ainguh ïa U Blei ha kane ka por jong kane ka janmiet ka mynta. Kaba U Trai u la ïalam na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei kumne, kaba ngi shakri ïa U Blei bad ban mane ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba bun tam ka jong U Trai. Kaba ngi shong na hangne, kaba ngin ïoh ban rung ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Da ki bun snem ngam ïoh shuh ban wan ha kane ka balang hangne. Ïa kaba ïa don bad ki parangeit kumne ban ïa shakri lang ha kane ka balang. Bad nga kynmaw ha ki snem kiba la leit noh mynshuwa kaba nga dang rit, ha ki snem ki 90 tam, 94, da ter ter ki snem. Nga kynmaw ha kawei ka jingïaseng district kaba hangne ha ka por nga dang khynnah, nga wan bad i pa, ba kane ka ïing kaba kyntang ba ngi shakri ka dang shu don ka patsiang cement kaba ïa ka khyndew bad la ker ki shiliah. Ha kane ka por nga kynmaw ba ngi don ka jingïaseng district baroh shi sngi. Bad ha ka miet kaba khadduh jong ka jingïaseng district, nga kynmaw ba shakri ïa U Trai la ka dei jingïaseng. Bad u Mynsiem U Blei u la ïeng ha ka jingïaseng. Bad ha shuwa ïa ban wai ka jingïaseng, ha ka por ban wai ka jingïaseng, la wan u slap uba jur bad ka lyer kaba jur. Ngi don ha ka jingïaseng, ngi la sing sheptieng seh namar ba ker ka shiliah ka ïing kaba kyntang ïa U Trai, ïa ba ka lyer ka rat. Bad ki dei pynlong ki jingduwai. Ki shakri ïa U Trai, ki long kpa kiba leit noh, kiba leit thiah noh sha U Trai, ki la pynlong ki jingduwai ha kane ka por. Ka lyer kaba jur. Haduh katta katta kaba shyrkhei ban peit. Bad ha kum kata ka por ki la duwai. Bad kaei kaba jia ka long, bad hadien ba la duwai kine ki long kpa ki nongshakri jong ka balang, ha kum kata ka por u slap u jah noh bad ka lyer ruh ka kynriah noh. Ïaroh ïa U Trai. Nga i ïa kaei kaei kaba phylla. Nga i ïa kaei kaei kaba khraw kaba ki don ha kane ka por. Bad hadien katto katne taïew, tang hadien shi taïew ei, ha kane ka por hangtei ha Sohra ka don ka jingïaseng district. Ka don jingïaseng district ha Sohra, te da pok Mawmlut ha ka jingïaseng district ka don. Bad ha kane ka por namar ha ki por ki jaka shabar ki pat da biang, ki nongwan ïaseng ki leit shatu shakhlaw kumta ter ter, leit pynjih kumta, leit jingkam jong ki shimet, ki leit shakhlaw. Bad ha kata ka miet ka jingïaseng kaba kut, la ïathuh kane uwei u rangbah jong ka balang hangta u la ong ban pasiaw ha ka por ba long jingïaseng. Ba la mih ki nongpynïaid jong ka shnong ban ong, ki para bangeit jong ka balang ka jong U Blei, lashai ka sngi ki dei ban pynkhuid ïa ki jaboh baroh pynshakhlaw, bad ki para bangeit ki wan ban leit jaboh. Bad kam dei kaba suk ban leit pynkhuid ïa ki jaboh. Bad ngi kynmaw ha kane ka por uwei u shakri jong U Trai, pastor ba jong ngi, i wan kren ha ka jingïaseng district hangta hapoh Sohra. I ong to ngin ïa duwai. I ong to ngin ïa duwai ba U Blei un leh ïa ki kam ba. Bad dei ha kata ka por ki la pynlong ka jingduwai. Bad ri sngewkyrang ym don slap. Mar pynlong ka jingduwai, mar ong amen, wan slap bom bad er, khlem bad ding bad siej baroh. U Blei u phah u slap ban pynkhuid ïa ki jaboh, ki jawaiñ baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ngi don ïa U Blei uba khraw bor. Ngi don ïa U Jisu uba leh ki kam ba ki dak kylla ha pdeng jong iwei pa iwei. ba ngi don ha ka janmiet ban ïalap ïa une U Blei uba khraw bor. Ngi don ha ka janmiet ban ïalap ïa une U Jisu uba khraw bor. Uba leh ki kambah bad ki dak khyllah, u da long ujuh mynnin mynta bad sha ki bym bymjukut. U da long ujuh. U Blei ba ngi shakri, U Blei jong ki kambah bad U Blei jong ki dak khyllah hapdeng jong iwei pa iwei. Ngin ïa mih peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab ka jong u Amos, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 12, ngan pule, ka ong kumne: Namar kata kumne ngan leh ïa me, ko Israel, bad namar ba nga la leh ïa kane, bad namar la leh ïa kane ha me, to khreh bad ïakynduh bad U Blei jong me, ko Israel. Ngan pule pat, ka ong kumne: Namar kata kumne ngan leh ïa me, ko Israel, bad namar ba nga la leh ïa kane ha me, to khreh bad ïakynduh bad U Blei jong me, ko Israel. Kane ka kitab ka jong u Amos, ka kitab jong u Amos, ka pynkynmaw ïa ngi, ka ïathuh ïa ngi ha kane ka por shaphang ka jingïalynti jong ki khun Israel. Shaphang ka jingïalynti jong ki khun Israel, ha ka jingïalynti ka jong ki, ba ki khun Israel ha kane ka por ki ïaleh bad ka jingïaid jingim ka jong ki, ki ïaleh kiei kiei, ki la pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki la ïaid ban pynsngewbha ïa kiwei pat ki blei ha ka jingim ka jong ki. Kim shym la sheptieng ïa U Blei, kim shym la wad ïa U Blei ba shisha, U Blei uba la pyllait ïa ki na ka ri Egypt ban ïalam sha ki sha ka ri Kanaan. Hynrei kum kata ka por ki la klet noh ïa uta U Blei uba la don ryngkat lem bad ki ha ka jingïalynti ka jong ki. Ki la klet noh ïa uta U Blei, ki la lyndet noh ïa uta U Blei ha ka jingim ka jong ki. Kim shym la phai khmat sha uta U Blei uba la don ryngkat lem bad ki ha ki khyllipmat ki jong ki, ha ka jingïalynti ki jong ki. U Blei, ki la klet noh ïa uta U Blei uba shisha uba ki shakri. Ym dei tang kata, hynrei la ong ba ki khun Israel ki la ïaid lyngba shibun kiei kiei kiba pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. U Blei u la pynkyndit ïa ki khun Israel lyngba kita kiei kiei ki jingjia kiba bun ha ka jingim ka jong ki. U Blei u la phah ïa ka jingtyrkhong ïa ki khun Israel. U Blei u la phah ïa ka khlem bad pynïap ïa kita ki soh ki pai, ïa kita ki jingthung ki jong ki. Ym dei tang kata, hynrei U Blei u la phah ruh ïa ki khun Israel ïa ka khlam ban pynjot ïa ki samla kynthei bad shynrang bad kumta ter ter. Ba ha kum kata ka jingjia ka jong ki, kaba ki khun Israel ki la mad, hynrei kim shym la phai khmat sha U Blei. Kim shym la phai sha U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki ïaid la ka jong ka mon, ki im la ka jong ka mon ha ka jingim ka jong ki. Ba ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ki sngi kiba ki khun Khristan balang bapher bapher ki ïaid la ka jong ka mon ha ka jingim ka jong ki. Ki ïaid la ka jong ha ka jingim ka jong ki. Ngi long ki Khristan, la kha ïa ngi ha ka niam Khristan. La kha ïa ngi ha ka niam, ha ka balang kaba ngi don. Hynrei ka jingim jong ki kam ïathei bad ka mon ka jong U Blei. Ka jingim jong ki ka jngai na U Trai ha ka jingim ka jong ki. Ki don ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, tang ïa ka met ki wan ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Hynrei ka mynsiem jong ki ka jngai na U Blei. Kumba jngai ki khun Israel. Ki ong ba ki long ki khun ki jong U Blei. Hynrei ka mynsiem jong ki ka jngai na U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki lyndet ïa U Blei, ki phai lyndet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Kim shym la wad ïa ka mon ka jong U Blei, kim shym la phai sha U Blei ha ka jingim ka jong ki. Kata ka dei ka jingïalynti jong ki khun Israel. Bad ngi ruh ha kine ki sngi kiba mynta ngi im ka jingim ba kum kata kum ki khun Khristan. Ngi ong ba ngi long ki khun Khristan. Ngi leit man ka Sunday ha ki ïing mane ban duwai ban rwai. Hynrei ngi rwai tang ka ri mynshudur ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka dohnud ka jong ngi, ka mynsiem jong ngi ka jngai na U Blei. Ka jngai na U Blei. Ngi tip eh ïa ka hukum ka jong U Blei. Ngi tip eh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei kam don jaka ha ka dohnud ka jong ngi. Ka ktien U Blei kam dap ha ka dohnud ka jong ngi. Ka ktien U Blei kam don jaka ha ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei la shong ha ka dohnud jong ngi da kiei kiei ki jong ka pyrthei. Da kiei kiei ki jong ka pyrthei kiba la buhrieh ha ka dohnud ka jong ngi. Kaba mano mano um don ba lah ban ïohi. I mei i pa in ym lah ban ïohi. Ki hynmen para kin ym lah ban ïohi. Mano mano kim lah ban ïohi. Hynrei tang U Blei uba lah ban ïohi ïa kita kiei kiei baroh. Bad dei na kata ka kitab ka jong u Amos, ka U Blei u kren ïa ki khun Israel ban ong, Namar kata kumne ngan leh ïa me, ko Israel. Bad ba la thaw, bad namar ba la leh ïa kane ha me, to khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. U Blei u ai ïa ka jingmaham ïa ki khun Israel. Lem bad u Amos ban ong, ko khun Israel, to khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. To khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Kane ka dei ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ruh ha kane ka janmiet. To khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. U Blei ba donbor, U Blei ba khraw, U Blei jong ki kambah. U Blei jong ki kambah. Khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Phi la ju pyrkhat ne em ïa ka kyntien ka U Blei u ong, to pynkhreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Ha ka jingim jong iwei pa iwei, lehse ngi ïa thied lyngngai. U Blei u kren ïa ki khun Israel lem bad u Amos ban ong, to khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Ka long ba pynkyndit bynriew ïa ki khun Israel. Sa shisien pat ban pynkyndit bynriew ïa ki khun Israel ha ka lynti ka jong ki. Ki sngew ba U Blei u don ha jngai, ki sngew ba U Blei um ïohi ïa ka jingim ka jong ki, ki sngew ba U Blei um ïohi ïa ka pop ka jong ki ba ki leh. Bad kane ka kyntien ka U Blei u ong, to pynkhreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Kane ka kyntien ka kren ïa ngi ruh ha kane ka sien. Ba ngin pyrkhat, ba ngin puson ha kaba ïakynduh bad U Blei, ngi long kumno? Ngi long kumno haba ïakynduh bad U Blei? Ka suk ba ngin shakri ïa uta ba ngim lah ban ïohi. Ka eh ba ngin shakri ïa kita ba ngi lah ban ïohi. Suk ban ong ba ngin shakri ïa U Blei, ba ngim ïohi ïa U Blei, ba ngim ïohi ïa U Trai. Ngi suk ban leh ïa kata ka bynta. Ong, dang ïakynduh markhmat. Khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Kaei ka U Blei u kren? Kaei ka U Blei un ai ïa phi? Da ki ksuid jong ka dujok ki khynñiuh ong ka ktien ka jong U Blei. Ong, lada ïakynduh markhmat. Da ha kine ki taïew kiba leit noh ngan ïathuh khana ïa phi. Da ha ki taïew kiba la leit noh, ki briew kiba pang ksuid baroh shi taïew ki wan ban wallam ban duwai ha Shillong, ki jaka duwai ban ha Shillong. Ong, ki la wan la ar snem lai snem, ki la shah bat ha ki ksuid ki khrei ka jingim ka jong ki. Ki la ong, ngi la duwai kylleng kylleng, ngim shu ïoh ka jingïaram, ngim shu ïoh jingpynkhiah. Ba ki wan sha phi mynta. Ong, la wan, don ki ksuid ki wan. Ong, la wan da duwai, ki ïathuh ïa ka kyrteng ka jong ki. Ki phla ïa ka kyrteng ka jong ki. Ba nga ïathuh ïa phi, tang shu ong ha ka snam ka jong U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei, ki ksuid ki khyllem. Amen. Ki ksuid ki khyllem. Pynkhreh ban ïashem bad U Blei jong phi, lada phi ïashem bad U Blei, lada phi duwai, phi ïohi ïa U Blei, phi ïohi ïa U Jisu. Katno ka jingkmen ha ka mynsiem ka jong phi. Katno ka jingkmen ha ka dohnud ka jong phi. Nga duwai, nga ïathuh, nga ïohi, nga ïakren bad U Blei, nga ïakren bad U Jisu. Nga duwai, Trai, nga Trai, nga pan ïa ka bor ka jong nga, Trai, ai ba ka ding ka jong me kaba bneng kan hap ha ki lyoh kti ki jong nga. Bad ha ka shyntur, pyndap ïa ka rangding ba rhem ha ka rangding shyntur ka jong nga. Haba nga duwai ïa kiba pang kin khiah, bad ki ksuid kin phet. Nga ïathuh ïa phi, ka taïew la dep, kawei ka briew ba pang na pdeng Nongstoiñ ka wan ban shah duwai, ba dang pynïapang bymman kumta. Te wan ban shi kali, leit rung ha ki kamra, ba nga kat wan, nga la khublei ïa ki, nga la khublei ïa ki. Bad nga la khublei ïa ka, poi ha kata ba pang ksuid, ka ïaid. Mar shu ai kti khublei, to nangne pat ai bha kti, kram ka kyllon, ym tip briew shuh. Bad ha por ong Mynsiem jong U Blei, me i hangto. Namar ba me la pan ïa ka ding, tang shu dei da ka kti ka jong me, kata ksuid ka la ing. Ba hadien duwai ba kumta, lait biang noh, phi ïaroh ïa U Trai. Duwai ïa ka bor ka jong U Blei. Duwai ïa ka bor ka jong U Blei ha ka ïing ka jong phi. Ha ka balang kaba phi don, duwai ba U Blei un theh ïa ka bor, un theh ïa ka ding. Ba phin mad ïa kiei kiei ba phylla. Ba phin mad ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ktien jong U Blei na u Jeremiah u ong, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. Haleluya. Amen. Amen. Ong te, ym dei da ka buit, ym dei da ki stad, ym dei da ka bor, dei da ka mynsiem jong nga, ong U Trai. Haleluia. Duwai ïa u Mynsiem jong U Blei un pyndap ïa phi. Duwai ïa u Mynsiem jong U Blei ha kane ka circle. Un theh ïa ka bor, un theh ïa ki pynlut. Ha kane ka circle ba phi don, ba phin mad ïa kiei kiei ba phylla, ba phin mad ïa kiei kiei ba khraw. Lada phi i ki briew ba pang ksuid, phi lah ban shyrkhei ruh katta katta. Uwei u khynnah samla uba pang ksuid na kumba 3 snem shiteng. Ngan ïathuh ïa phi. La pyrshang bapli kylleng kylleng wan jera. Ba ki ju wan hadien ki wan phah duwai, nga peit nga ngam dei ban pynkhiah, U Jisu u pynkhiah. Phi ngeit ïa nga ngeit. Ngan ïathuh ïa phi, la bat da ki rangbah briew kumba phra ngut khyndai ngut ban bat ïa u. Wat khyndai ngut ban bat, ngan ïathuh ïa phi, phin da peit ha ka channel ka jong nga ka don ka Prayer Subject and Healing. Phin peit hangto ïa u pang ksuid. Ba ki bat kita ki rangbah. Marwei ma u dang kyndap ïa prrrr. Ba long ha ka kyrteng U Jisu. Ite ka ba jia u ksuid u la rung ha u khynnah samla. Hadien ba la duwai, u ksuid ong, nga ngan dait briew. Ba ha ka por ba duwai, ba na ka shyntur jong u mih da ka snam. Mih da ka snam. Phin i ba nga dei ksuid ba ngan dait briew. Ba un la hukum ha ka kyrteng U Jisu. U ksuid kynriah. Ym don kumba pynkhreh ba da shem bad U Blei jong ngi. Ngi don ïa U Blei ba khraw bor. Ngi don ïa U Blei ba ki kham ba ki thakla. Ngi don ïa U Blei ba im. U Blei uba shisha. U Blei bym ju ïehnoh. Ha ki por baroh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad dei na U Blei u kren ïa ki khun Israel ba ong, ko khun Israel, to pynkhreh ban ïashem bad U Blei jong me. Ki pop ba ki khun Israel ki la ïadat ïa U Blei, ki la mane ïa kiwei pat ki blei ha ka jingim ka jong ki. Dang ïa ngi ïa U Blei uba ngi shakri. U Blei uba leh ki kam ba ki dakla. U Blei uba leh ki kam ba ki dakla. Ba U Blei shisien pat u ong ïa ki khun Israel ha ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 4 u ong, naba kumne ong U Trai ha ka ïing ki Israel, to wad phi ïa nga te phin im. Hynrei wat wad ïa ka Bethel, lane wat rung sha Gilgal, wat leit rung sha Beer-sheba, naba ki don shisha, ka Gilgal kan leit long mraw bad ka Bethel kan duh noh. U Blei u kren ïa ki khun Israel, wat leit sha kine ki blei jong kiwei pat. U ong to wad ïa nga, phin shem bad phin im ha ka jingim ka jong phi. Bun ki briew ha kine ki sngi ka mynta, ki khun Khristan, ki Khristan, ngi ong ïa phi ngi long ki Khristan, ong ki la mad ïa ki jingeh, ki jingeh leh, ngim wad ïa U Blei uba shisha. Ngim wad ïa U Blei uba khraw bor. Ngim wad ïa U Blei uba don bor. Kumba ha kawei ka por ki snem ka leit noh, ki snem 2024 la leit noh. Ki la wan lai ngut, saw ngut ki wan pynduwai. Ba la duwai, duwai kawei la duwai, la duwai. Poi ha kaba lai, kaba duwai, ïohi ki pylleng shapoh pla. Ïohi ki pylleng shapoh pla, nga ong kong phi rah pylleng balei ïohi ki pylleng. Nga tip kan shu wan phah duwai, lada phah duwai ki phah kñia noh. Nga ong phi kwah phah kñia, khie leit kñia. Ngam donkam ban duwai lyngba jong phi. Kheiñ bym ïohi, re mynsiem Blei pyni ïa nga, don ki pylleng thep hapoh pla. Ong dei don pylleng hapoh pla jong phi hangto. Ong sei, ha khlui sei. Nga kylli ïa u lashai ïa u pylleng. Ba sei thuh ong dei sa ïam ka mong phah kñia. Ong phi wan lei ïa u hangne. Ba wan tynjuh ïa U Blei. Ba wan tynjuh ïa i Bah Pyrta. Phi tynjuh ïa nga, phi tynjuh ïa U Blei. Pynkhreh ban ïashem bad U Blei. Don ki Khristan kiba kum kita. Ki don ki Khristan kiba kum kita. Kynmaw uwei u nongkñia na thaiñ Ri Bhoi. Uta u nongkñia hadien ba la kha Khristan. Nongkong pynmih ban ïa duwai, ban ïa kren, ban ïa slok ïa u, ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia. U pyneh, u ong kumne, u ong ka Khristan kumno. U ong bun ba wan ha nga, bun ki Khristan phah duwai, phah kñia. Nga ïa bam dohsyiar ki Khristan. Wan ban ai syiar. Tang kñia, ha u kñia. Ki long ki Khristan, u ong nga long Khristan lei ïa u. Pat kumta man ka por ngi ju sngap da shongkha, nga sngap. Ba ngi kren ban ïa slok ko. Bad ha kata ka jingduwai kaba ngi duwai, Ka shim por katto katne snem ba ha kata ka jingduwai kaba ngi duwai, U Blei u kren ïa u. Phi tip kine ki briew kiba da bat ïa kane ka, ki buh kyrteng, ki kyrteng jong ki, lehse kiba phi sngewkmen, ki ïoh ba wan kyrteng jong ki. Bad ha ka por kaba une u briew u shong ban khan ban kñia, namar la duwai, ngi shait duwai, u shait kren. Kane ka por ba U Blei u trei na ka bynta jong u. Ha ka por, kane ka por kaba u dang shong ban khan ban kñia. Ba shong mynta, ïathuh u hadien ba la kylla Khristan. U ong, kaba nga shong ban khan ban kñia, nga duwai, nga duh pat ïa ki pylleng. Ha ka por ba nga rah ïa ki pylleng, nga dang pat ha ka por ïa ka sur ba ong, Joshua, Joshua, hato me kham khraw ma me ban ïa nga? Ha ka por ngam nang shuh, nga ïeh na ka pylleng, nga peit shatei, nga phai sha kane sha kamon, ngam ïohi ïa lade. Wei ba khot ïa nga kumto. Nga la ïeng, nga peit sha sha, ngam don. Nga shong biang, nga sdang biang nga kam. Kumta, ynda sdang nga kam, ha por ba nga rah ka kti, nga khawang ïa ka pylleng, khan, ïasngew biang ïa ka sur. Kren biang kajuh ka sur. Nga la pyrshang ban peit biang shane shatai, ong, ngam ïohi ïa lade ruh em. Ong, ma khot. Haduh lai sien, ong. Kaba nga la khan, nga lai sien, nga rah biang kti ban pat ïa ka pylleng. Ha ka por, ong, biang ka kyrteng jong u, Joshua, hato me kham khraw ma me ban ïa nga? Me kham khraw ma me ban ïa nga? Ha ka por, ong, nga buh biang ba nga ïeng, nga leit. Hadien ka ïeng nga peit, don barit mano mano, don mano mano, ym don mano mano. Ba ha ka por ngam nang shuh ban leh ei ei. Bad nga pyrshang ban shong mynta. Bad nga pyrshang ban shong mynta ba ngan duwai. Hangta u kren u Mynsiem jong U Blei. Bad la kren u Mynsiem jong U Blei. Bad nga ong ïa i pa, ong, Pa, ngan ïeh noh ïa kane ka bynta. Ngan bret noh ïa kane ka bynta, ngan bret shuh. I pa ruh i nang khan, nang kñia. I pa i la dom ïa nga. I la dom ïa nga. Ong, i la dom i pa, ngam sngew ei ei, ong. Ngan bud ïa U Jisu. Ngan bud ïa U Jisu. Hadien i la kylla Khristan. Tip kaei kaba jia? Ynda la kylla Khristan, ka para jong u dang tang shipara. Ka ïoh ïa ka jingpang. Kata ka jingpang kaba para jong u, ka hap shu thiah ha jingthiah. La sip ka met ka phad baroh. U kpa u la pyrshang ban khan ban kñia, ban law ban loi ïa ka khun kynthei ka jong u. La khot ïa ki nongkhan, ki nongkñia, kylleng kylleng ki nongpan. Ym shym la ïoh jingïarap. Ym shym la ïoh jingkhot. Ym shym la ïoh jingkhot ïa ruh em. Ha kaba khadduh, une u kpa u ong ïa u khun kumne, duwai sa me, to U Blei jong me ba me shakri haduh katno khlaiñ. Duwai sa me. U khun ha kata ka por u ong ïa u kpa kumne, Pa, phi la ai ïa nga ka hukum. Duwai sa ma nga. Shuwa ban duwai ma nga, Pa, weng noh kito ki pyndeng, kito ki jingker ïa phi, ïa ka khun, ïa ka para ka jong nga. Weng noh ïa kito baroh. U Blei jong nga ba shakri um kwah ïa ki bynta kumne. Ban don kine ba ngan duwai. U kpa u hap weng noh ïa kita ki baroh. Ban kaei kaba jia ka long, mar shu weng u kpa ïa kita, u leit sha ka para ban duwai, ban bat ïa ka kti. U pat nang bha ban duwai ha ka por ba plie. U duwai tang kaba tuk katne ban lah. Ba ha ka por ban duwai, mar shu ong amen ha ka kyrteng U Jisu, to ïeng jait ko para. Ba kata ka para ba thiah kam tip shuh, ba tip kam long shuh, ha ka por ka shong ha jingthiah. U kpa u peit na ma u, ma u shu ai nguh ïa U Blei. Ba khadduh kane ka para ka ong ïa u hynmen ba ai um ba ngan dih ïa u Trai. Bad une u hynmen ba ai um ban dih, mar shu dih te ka um, ka shong te kam thiah shuh. Bad suki hangtang suki, kata ka jingat jong ka, ka spot lut baroh ïa u Trai. Naduh kata ka por, uta u khun jong ka kpa u kylla, u bud ïa u khun. Ba uta u khun u ai kyrteng sha kata ka kyrteng ba khot U Blei ha ka por u khan, u Joshua. U pynkylla ïa ka kyrteng lade, u ai ka kyrteng Joshua ïa lade. Bad kine baroh ngi ïathuh ïa phi, ki la leit noh sha U Trai, kim don shuh ha sla pyrthei. Uta U Blei u khraw bor. Ngi don ïa U Blei ba don bor. Ngi don ïa U Blei ba ki kham ba. Lada phi ngeit, kam don kaba ym lah ha U Trai. Kam don kaba ym lah ha U Jisu. Bad baroh ki long kiba lah ha U Jisu. Lada phi ngeit. Bun na pdeng jong ngi, ngi la klet ïa U Blei, ngi klet ïa U Blei. Tang shu la mad jingpang, ngi klet ban shong ïa ki Trai ban duwai. Tang ngi mad jingpang la kynmaw ki doktor. Uei u doktor ba nga leit, uba kham bit ba lah ban pynkoit ïa nga. Ki klet ïa u doktor uba khraw tam, uba ngim lah ban ïohi, uta u dei U Jisu. Leit ha uta u doktor. Phin mad ïa kiei kiei ba khraw. Phin mad ïa kiei kiei ba khraw. Pynkhreh ban ïashem bad U Blei jong ngi uba khraw. U Blei uba im, U Blei uba ki kham ba. Nga kynmaw ha kawei ka jingïaseng kaba ngi la ban kren ha ka jingïaseng Youth Sunday, ha kawei ka khynnah samla kaba rwai, ba im ba rwai, ba im ba rwai, ba rwai. U Soitan u pynthut kumne hi, kum thut ïa ka PA system. Ba la duwai, la long PA system, rwai khynnah. Ba rwai la rwai. Ha ka por ban kren, ba u ksuid u wan ha ka khynnah ban tynjuh. Lehse ban pynwit ka jingïaseng. Kaba ngi ban kren ngi ïathuh ïa phi. Wan to u ksuid ïa ka khynnah kaba rwai. Ïoh, wan to u ksuid wan baroh ha ka jingïaseng. Lynñiar, ong la duwai. Ong la duwai, ong me dei ei. Ong nga dei u Lucifer. Ong nga dei u Lucifer. Ong nga dei u. Ong nga wan khynnah ka samla, ka dei ba rwai ka samla. Te nga shun ïa ka ba ka i ba rwai ka kyrteng U Trai. Ba nangta dei kan ba u, ong dei kan nangta u. La duwai. Phi u tynjuh. U tynjuh. Bad ong nga kylli u, me wan katno ngut ban theh ïa ka. Um ïathuh. Um ïathuh. Ba khadduh nyngkong ong wan ong thousand. Thousand ka mut hajar. Ong em, kren ba shai. Um ïathuh. Ha khadduh ong kumno. Une u Lucifer ong nga wan shi klur. Ani, ha ka por ong wan shi klur kumno ka dem ni shi klur, ñiew wei shi klur nga ïa lem. Ong la ïap, hangne te ban ñiew wei, haduh wan shi klur ong ïap ki ksuid ban kren kumne ba sut. Ha ka por briew pai ki stad ïa nga ong kumne. Ong me, ñiew, ong 10 lak ha ka kyrteng Jisu kren. 20 lak ha ka kyrteng Jisu kren. Dap shi klur. Lynñiar, chah chlang. Bad ong sdang nga la mih u ong Lucifer. Ïaroh ïa U Trai. Wat tynjuh ïa U Blei. Ko ki para bangeit jong ka circle. Ko ki para Khristan jong ka circle ba ïeit jong U Trai Jisu. Balei ngi tlot ka jong mynsiem ka jong ngi? Balei ngi thait balei ha ka ïing ba kyntang ka jong U Blei? Wat tynjuh ïa U Blei. Haba phi mad ïa ki jingeh, haba phi mad ïa ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, phai sha U Trai, phai sha U Jisu. Un leh ïa kiei kiei ba phylla. Un leh ïa kiei kiei ba khraw. Kam don kum la ha U Trai. Kam don kum la ha U Trai. Phi kynmaw na Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7. Ka ïathuh ïa ngi ka ong, wat tynjuh ïa U Trai uba U Blei jong me. Wat tynjuh ïa U Trai uba U Blei jong me. Ngi ha ka sngi ka mynta ngi tynjuh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi tynjuh ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi lyndet na U Blei, ngi tynjuh ha ka bun ha ka jingim ka jong ngi ïa U Jisu. Ka ktien jong U Blei u ong, wat tynjuh ïa U Trai uba U Blei jong me. Ngi tynjuh ïa U Blei. Ngi long ki Khristan, hynrei ngim don ïa ka jingngeit. Ngim don ïa ka jingngeit kaba shisha. Haba ngim don ïa ka jingngeit kaba shisha jong ngi, ngi phai sha ka ïing sha mon, ngi long ba ngi tynjuh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. U Soitan un wan ban tynjuh ïa ka jingim ka jong phi. U Soitan un wan ban tynjuh ïa ka ïing ïa ka sem ka jong phi. Kumba ong ka kitab Amos, to phai shisien pat, ong U Blei. Phai sha U Blei. U Blei un pyllait lut. Phai sha U Trai. U Trai un pyllait lut ïa ka jingim ka jong phi. Ïa ka jingim ka jong phi. Un pyllait lut. Kam don kum la ha U Trai. Bad baroh ki long kiba la ha U Trai. Baroh ki long kiba la ha U Trai. Lada phi phai sha U Trai, lada phi peit sha U Jisu, u don ïa ka bor ka phylla. U don ïa ka iktiar kaba khraw. Da phi la ïoh mat ban dih ïa ka umpohliew da u mawsiang uba long U Jisu Khrist, kano kano ka jingkmen ïa ka jingim ka jong phi. Duwai ïa U Blei. Duwai ïa U Blei. Ka balang ka jong U Blei ka im ïa ki kambah kiba khraw. Ka balang ka jong U Blei ka ngeit ïa ki kambah kiba khraw. Kumba nga ong ïa phi, mynshuwa ngi ïohi ïa ki jia haba duwai ki shakri ki jong U Blei, ki duwai ki rangbah balang, ki duwai ki pastor ki nongïalap, ki kambah ki jia. Ba ki don ïa ka jingngeit kaba skhem. Ki don ïa ka bor ka phylla. Ba nga ïohi ha kane ka circle mynshuwa, kynmaw ba David, i pa jong ïa ki lam ïa ki sa nga jingïohi ba ki rangbah ka circle ki don ki rangbah kiba shisha bad kiba hok shisha. Kiba long ki rangbah shisha kiba ïeit ïa U Trai. Nga kynmaw ba i pa, i jingsuk ka i pa Bah Amos, mo, i pa phi kyrteng i pa itu. Oi. Nga kynmaw i dei iwei i rangbah iba beit ha ka jingim ka jong i. Ko i pa, i ithuh khadar. I ithuh khadar. Para bangeit ha u Trai Jisu, duwai. Duwai. Ngi kynmaw ki dang kba napoh Balang Mawlong mynshuwa. Pa Balor, kiba sida, kiba ïeit ïa u Trai, kiba rhem. Ki la shibun ki rongpang kynmaw ki leit sha u Trai. Duwai sa shisien pat, u Trai un sei ha kane ka khyllipmat ka mynta ïa ki longkpa kiba dap da u Mynsiem jong u Blei. Ki longkpa kiba dap da ka ding jong u Trai. Ka jingrwai Shem Mynsiem, nga ïa phi ba ki rwai mynshuwa, kynmaw. Shuwa ban kren, ym don kam kren ki briew la ban dei dei ba lo. Mo. Haba ki lap mynshuwa, ki nongïalap ba mynshuwa, ki pastor ba mynshuwa, ki nongïalap, ki jingrwai, ki jingrwai Shem Mynsiem. Ki briew ki la ïam, ba ki la pait dohnud, ki la kylla dohnud. Haba ong jingrwai Shem Mynsiem, ba ka dei ka jingrwai ka dei ba ki shna, don ba ki Shem Mynsiem. Ba ki mad ïa ki kamba, ba ki mad ïa ki dakla. Kato jingrwai, kato jingrwai ba ong, ngan snoh ha me Jisu jong nga, la sngi jingdum ki kah ïa nga. Ngan snoh ha me Jisu. Kato jingrwai ba u rwai, u dei u briew ba la mad ïa ka kamba ka jong U Blei. Ba don ïa ka lok, ka Blei thoh shongkuri. Kaba ïa ka jong u. Ba hadien hadien, ba la thoh shongkuri bad ka lok. Ba ka jia, ka dei ka lok ka ïehnoh ïa u. Ha kum kata ka por, u don hapdeng jong ka jingkordit ha ka jingim ka jong u. U don hapdeng jong ka jingjynjar ha ka jingim ka jong u, ka shayong. Pyrshang phai sha ka pyrthei ruh ym don jingsuk. Phai shano shano ym don jingsuk. La phai lut ba ïoh ka jingsuk, ym ïoh ka jingsuk ha ka jingim ka jong u. Ha kaba khadduh u shong ban duwai. Ha u Jisu, ha u Jisu. Dei ha ka por kaba u shong ha u Jisu, ka wan ïa ka sngi jong u ba ong, ngan snoh ha me Jisu jong nga, la sngi jingdum ki kah ïa nga. Haba u snoh ha u Jisu, u ïoh ïa ka jingshai. Ba dei na ka ong ka jingrwai Shem Mynsiem, haleluya. Amen. Amen. Ki briew ki ïam ki pait. Tang da ka jingrwai kaba ki rwai ba la pyrsad da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haba ong jingrwai Shem Mynsiem, ym dei Shem Mynsiem ba la pyrsad da u Mynsiem Bakhuid. Dei, dei, dei. Dei pyrsad Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ha uto u briew wan u Mynsiem U Blei ban pyrsad u. Bad shna ïa ka jingrwai. Bad dei na ka daw ïa ka jingrwai Shem Mynsiem, ka don ïa ka bor, ka don ïa ka jingpynlait kaba khraw. Lada ngi ngeit, para bangeit jong U Trai Jisu ha ka jingïaseng, ha ka janmiet ka mynta, lada phi ngeit, ka don ka bor kaba khraw. Lada phi ngeit, ka don ka bor kaba khraw. Ym dei pynkhiah ba pyrta, ym dei pynkhiah ba phraini, ym dei pynkhiah mano mano, dei u Jisu. Dei u Jisu. Kynmaw kawei ka longkmie ha Shillong ba sah sha nongrim nongthymmai. Kata ar ngut ki khun, wei khun shnong, wei khun kynthei. Ba u khun shnong jong ki, nga ïathuh ïa phi, wei ym pat dih ki jingdih buaid, kine ki kynja kumta ki bhang ter ter. Kynja de ki sem pat kumta ter ter. Ei, kaba jia ka long, kane kmie te ki suk ïa ka pyrshang ban wad jingïarap, ban wad ka jingsuk ïa u khun, ban wad ban pyllait ïa ki. Ngan ong phi, ka dei ka Khristan ka long kawei ka kynhun niam, ka Balang Katholik. Bad ha pyrshang ban wad jingsuk, ba leit ki nongkhan, ba leit sha kine ki Hindu, ki nongkha Hindu kiba khraw, shaduh Nongkong, Assam shathie ki leit. Ym ïoh jingïarap. Ba haduh la wan ha ïing u duwai, ma sdang u Mynsiem Blei u ong ïa nga, kine ki briew ngi tip ki la wan shang lut ka kylleng jaka. Haba khadduh ki wad ïa nga, ong u Mynsiem Blei. Nga ong kong, ki la thait ban wad ïa kiwei pat ki blei mo. Haba khadduh phin wad ïa u Jisu, i peit ïa nga. Nga ong ïa i, phi la leh ïa u shathie, Nongkong Assam shathie. Ïa nga leh wad jingsuk, ong don jingsuk shathie. Ong phi la ïoh, ong em. Phi la wad jingsuk ïa u, to don ïa u. Nga khadduh ong nga leit ha uta u niam Hindu, u nongkñia u khlaiñ ki Hindu hapoh Assam, nga leit hangta ong ïoh jingsuk. Ong a, ba da nga long Blei ma nga, nga la beh ïa phi nangne nangne, mynta nga la beh ïa phi. Ngam duwai shuh. Te tip ba U Blei jong ngi, u Jisu jong ngi, uba dap da ka jingïeit bad jingsngewsih, ngan kylla ka mut. Ong kla ba mo, kaei ka daw, ïathuh hangta, ïam da i paip lut. Ïa la ïam paip lut hangta, ïam i khot, i khot u Jisu. Ba ha ri ka sien ban duwai. Phi tip tang hadien hynriew bnai. Une u khun uba la long kum gangster. U ong ïa ka kmie kumne. Mei. Sngewbha seh. Nga ïa la phone tu pastor, u pastor. Sngewbha seh pynphone tu pastor. Ka kmie ba kumta ka phone nga ong. Mei ka la phone ong pastor. Tu khun nga kwah ban ïa number phone phi ai ong ne le. Ka kmen ka kmie. Ba phone nga ong pastor nga kwah ban ïakynduh ïa phi. Ong kwah ban ïakynduh ïa phi. Ong phi tu wan seh jaba. Hadien kata nga sngewthuh ba phi ym dei kaba suk ban wan bad nga, nga ong to phi sa ïa sa hangta, nga ong to ngan wan ma nga. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, ym ba phin ïoh shakri ïa nga, hynrei nga ngan shakri ïa phi. Amen. Haba pyndep ïa kata ka bynta ba ngan wan ïa u hangta. Ong dei hangta nga ong phi peit ka dkhot ka bima. Ka suk ki gangster ka suk. Ki kti jong u ki shyrkhei ban peit. Ban shong ta te nga la peit peit i ma. Hadien ruh hangta u peit ïa nga u dem ka khmat kumne. Nga ong ei phi kwah, kaei phi kwah. Ban ïa peit hangta, ba nga kwah ban kylla bamut noh bad i noh ïa ki ba. Ban ai nguh ïa U Blei. Hadien kata kylla bamut. Ynda la kylla bamut. Hadien hynriew bnai nga kynmaw ka jingïaseng assembly kaba long hapoh Mawphlang. Nga ïathuh ïa phi. Dei haduh por ka phone ka kmie ka ong, Pastor, ngi wan shatu, ngi wan ka kali. Hai na phi ban pynkyntang lem kali, ba nga thied kali nyngkong ban kamai noh ynda la kylla bha. Ym ju dih shuh, ym ju long kang shuh. Nga ong ïaroh ïa U Trai. Kane ka bor ka kyrteng U Jisu na phi. Kane ka bor ka kyrteng U Jisu. U Jisu ba ngi shakri, u leh ki kam ba, u leh ki kylla. Ngan ong ïa phi. Tynjuh ïa ka jingngeit jong phi ha kane ka janmiet. Amen. Tynjuh ïa ka jingngeit ka jong phi. Katno phi san ka jingngeit ka jong phi. Katno phi roi ka jingngeit ka jong phi. Tynjuh ïa ka jingngeit jong phi ha kane ka janmiet. Ong A Trai. Hangno ka jingngeit ka jong nga ka don? Ong A Trai. Hangno ka jingngeit jong nga ka don ha kane ka janmiet? Tynjuh ïa ka jingngeit ka jong phi ha kane ka janmiet. U Trai un leh ïa kiei kiei kiba phylla. Un leh ïa kiei kiei kiba khraw. Lada phi ngeit. Phi kynmaw na ka kitab ba u Job. Haba u Soitan u wan ban tynjuh ïa u. La lut ka spah ka phew, la lut ki jingri ki sep, ki shakri ki shakor, ki khun baroh la duh lut. Sa tang u ba ka kurim ka jong u. Blei u phah ban tynjuh u Job. U ong, stai ko stai, khie leit tynjuh ïa utu u shakri jong nga uba janai. Ha, leit. Ban hangne ban duh tang ka spah ka phew long shuh. Nga kynmaw u briew ha ki snem la dep. Ki thaiñ border. Ka rong synta ki boi ko pyrshang ki wan. Wan u briew u ong, "Ei bah, duwai lem ïa nga," ong, "Beit duwai." U ong, "Nga jah ka pisa 6 lak, nga ïoh ai pisa lak," ong, "Khie leit noh lak ïa. Nga beh noh ïa u." Mut ban tynjuh ïa u. Ong, "Nga jah ka pisa 6 lak, duwai, lada ïoh biang pat 6 lak, ngan ai pisa lak," ong, "Khie leit noh lak ïa." Wan ban tynjuh ïa u. Ka dur ym long shuh ba u jah ka pisa. Hynrei phi, u Job u la duh ïa ka spah ïa ka phew. U la duh ki khun ki kti. U la duh ïa ki shakri baroh. U ïaineh ha U Trai. Um shym la kylli kylli ïa U Blei. Um shym la kylli kylli ïa U Jisu ha ka jingim. Um shym la buh kano kano ka jingkylli. U shu duwai beit. U pynskhem ïa ka jingngeit. Haduh ka lok ka jong u ong ïa u Job, ko Job, haduh kane me shakri ïa U Blei jong me? Balei mem phai dien noh? Balei mem tim noh ïa U Blei jong me ba ïap noh artat ruh? Wan ka Soitan ban pynshoi ïa u Job, u Job u ong, hato ngan pdiang ïa U Blei tang ïa kaba bha, ïa kaba sniew ngan pdiang? Para bangeit jong U Trai Jisu, kin wan ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong phi. Kin wan ki eriong kiba shyrkhei ha ka jingim ka jong phi. Katba phi dang janai, kata ki ngeh kin wan ïa phi. U Khristan uba janai, u dei u Khristan uba kynduh ki jingeh. Amen. Uba kynduh ki jingeh ba ki jingeh. U Khristan uba kynduh ki jingeh, u dei u Khristan uba ïap. U dei u Khristan uba ïap. U samla dei ka samla kaba kynduh ïa ka jingeh, ka dei ka samla, ka samla kaba ïap, kam dei kaba shakri ïa U Blei. Hynrei u Khristan uba janai u ïakynduh shuh shuh ki jingeh ki jingeh. Kumba ong ka ktien jong U Blei, ba ngan phrang ïa ka jingeh jong phi kumba phrang ïa ka ksiar ha ka ding. Haleluya. Pyrkhat phi ban pynwandur ïa ka ksiar ban khang ha ding katkum ka jingkwah ka jong phi ban shna, kam dei ba ka U Blei phrang ïa ka jingim jong nga bad jong phi ruh. Ban pynwandur ïa ka jingim ka jong phi, ban pynphyrnai ïa ka jingim ka jong phi kumba phrang ïa ka ksiar ha ka ding. Hato phi lah ban shah? Phi lah ban shah? Ngan ong ïa phi, U Jisu u khot ïa phi ban ong, tynjuh ïa ka jingngeit ka jong phi. Hangno ka jingngeit jong phi ka don? Hangno ka jingngeit jong phi ka don? U kwah ïa phi bad ka jong phi ban ïeit ka jingngeit ka jong phi. Hangno ka don ka jingim ka jong phi? Phi long kumno ha ka jingim ka jong phi, ha jingim ka jong phi? Phi im kumno, phi ïaid kumno? U kwah ban ïeit, ban peit ïa ka jingim ka jong phi. To ngin duwai. To ngin duwai. Trai Jisu, ba ïa jong nga Blei, U Kpa jong